Hello guys, te pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit sha kane ka YouTube channel. Te la slem ba nga la jah na ka jingleh video mo, la miss bha ïa phi sha. Nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei ba la kyrshan mo ïa ngi ba la ju support ïa kine ki video ba pyllait ibi. Ïa phi la ai mynsiem bha, phi la ai kyrshan bha mo. Te nga kyrmen skhem nangne shakhmat ba phin dang ïai kyrshan shuh shuh ïa ngi ba ngin dang ïoh ban pyllait ki video ba itynnad itynnad bad ki jaka kiba pher ba pher ba ngin leit. Te mynta sngi ïa nga don bad i ba ïeit lade hi, ïa mi ïa ka sha Sadam. Te jingshisha ngi la dei ban mih naduh mynne hi tang ba ha jingïa bun kam ym lah leh ei te ha ngi la ïa plan te ym ban seng ïa hap leh la leh. Te phi kwah ong ei ïa ki paralok. Ei ne vlogger thymmai. Vlogger ïa nga te ngam dang ngam lait ma nga la leh vlog beit ne. Hooid, khamtam na nga don shabar. Hooid. Ïa sa ba nga mynta ki por nga la teh bha ka kam ruh. Te. La kiew kyrdan ki paralok. Te la kiew kyrdan ïa. Da ka jingkyrshan jong ki subscribers jong ngi kein ki paralok jong ngi. Mo. Te ngan dang leh ban pyrshang shuh shuh ba katba nga lait por ngan leh video, ngan pyllait ki video kiba pher ba pher. Lada ngam lait ma nga ruh i ba ïeit jong nga in pyllait hi ki video, in sa leh vlogs, i la nang mynta. I la pro te mynta. Te hynrei nga kynmaw por ba nga sdang ban leh vlog em, i lehraiñ bha. Bad ka lehraiñ. Bad nong edit ruh em, hap ba jynjar bha ki kyntien ruh tak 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 hap nang han pynwan. Te em lei lei ski ski. Ngi la don hangne ha Mawlai mynta bad ha Mawlai pom, hooid. Shei shei ruh Shillong block bai nga. La bun kali te. Ka heh palat surok shane. Mali eh. Dang la poi hapoh jingkieng Damsait. Mynne i man kumba la dum dei. Oh, la mynta pa la shai. Dei sangsot mo ne jingkieng. Dei sangsot bha. Hadei te ban repair. Mano paralok na pdeng jong phi kiba bang ïa une sha na disco. Naduh ba nga dang khynnah ngam ju ïoh mad shuh, nga ïoh mad shane sha Mawïong. Dei ïa phi baroh ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka video te mynta ngi la don hangne ha Dam bad ka por ka la long 5 baje thik. Bad hangne ngi la dep pynmeh, ngi la dep pynmeh ïa ka ding. Te ngi la sdang ban khoh ïa une u piat bad ngin sdang ban ïashet noh, 5 baje ngi sdang ban ïashet. Kan dei ka lunch ne kan dei ka dinner ne babe? Night dinner. Night dinner. Namar ba dang shu slap mynnin mi shisngi kumto ha kine ki taïew mo. Te na kata ka daw ka ngi jynjar ban ïoh dieng namar nga rah tang ar tylli ka dieng te ngi hap ban ïa wad ïa ki dieng shane sha rud Dam. Te hynrei ka don bok pat de ba ka la meh ka ding. Da la dum te ngim ïohi ei shuh shuh. La dep ar tylli hangne u piat so eh. La dep to la biang. Tu u dhunia dei phi wanrah. Aina sno tu dhunia. Aina. Le le ngan le nga. Sait phi tu sa. Sait ma nga dhunia. Nang pynmih noh. So, dhunia nga dep sait. Nga dep sait. U thiew wei u piat. Nga dep sait lut. Nga dep sait lut. Une ngan shu khoh beit. Te pynmih noh phi tu ka ding buh ha. Te mynta ngin shet noh da kane ka doh sniang. Desi ba. Piat ni. Jala jong te ni ïa bula. Ap jala ja sung tik sok kai nga. To. Phi leh aïu babe? Pynbiang piat te. Ada wan sebut dia. Special aïu? Jong no ta advance birthday jong nga. Jong nga te la de. Jong nga. Te jong phi kan. Te thank you. Lamit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday in advance. Iba ye. Happy birthday to you. Hapdeng ka miet bad mynno phi plan. The wish wa. Make a wish. Thank you, babe. The make a wish. Okay, to on kin. Thank you so much, babe. It's really a so advance birthday. Advance. Oh, advance. To on na kai. Hapdeng ka miet ngin ïa ot ïa u cake, first time in my life ba ngan ot hapdeng ka miet shabar. Khlem lait hangne. La tymmen em. Balei dang dei khynnah rit sa. Ale. La tymmen. Thank you. No, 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 no. Please. Please, please. Thank you. Birthday sha dang dei tang advance. Advance. Ka mut ngan don advance, ngan don birthday. Present birthday, ngan don future birthday, belated birthday. Ngan pynmih sha ka ding. Ip ka, ayu pudina, oh, u dhania, dhania. Adep thep lon. Adep thep. She cook, Mister Cook. Ani ne, ka bong. Ka bong. Te mynta, i la ine jingtah, ka jaru ka la. Ngam nang ban plie. I. Oh, acha. Ka jating i la shu lupa ni yang, kham aram. Tuni alu chop. Oh, ne ka pylleng, pynpait shi pylleng ka mynta. Phi ïohi ba ngi la dep khat ïa ka ja. Bad dei i doh sniang i soh sa nangta i alu chop. Khoh lang ïa nga babe. Te paralok mynta ngin ïa bam ja shuwa. Chong babe. Ngin bam shuwa mo paralok. Ïa nga te i la ka. Bam suk babe. Phi ruh. I trim te ban shet. Hana se. Shu ong i trim shet. Mi de phi ïohi i mar i trim hama ban shet. Shet kulmar. Nga sa mih 12 pack. Jisu tang six pack. Ym ju shah ban body shame da long kumno kumno ruh. Da lih ne da ïong da jrong ne da lyngkot ne da sngaid ne da raikhoh. Wat ju body shame ïano ïano ruh. Kam ju bha. Namar teng teng lada ngi body shame mo, lane ngi beiñ noh ïa ka met ka phad jong kiwei. Phim lah ban tip ba kiwei kin sngew kumno. Bad kin sngewsih ne kumno. Bad ki don ruh kiba ïoh depression, ïoh anxiety. Mano mano bym long hi, hangne sla pathem don hi da mano mano ruh ba perfect. Hooid. Ngi dei ban hun ïa kaei kaba nongbuh nongthaw u la pynwandur. Ka dei. Ngim dei ban ju ibeiñ kulmar. Te paralok tang katu ka video ngin pynkut noh hangne. Ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh khoit ha ka next video ban sa wan. Sa nga kyrmen skhem ba phin ïa itynnad ïa kane ka video jong ngi, sngewbha sa peit pynkut ïa kane ka video. Te ngin sa ïakynduh biang ha kiwei wei video kiba ngin dang leh, ba ngin dang pyllait. Bad sa dang ai jingkyrshan shuh shuh ïa ngi mo kumne. Ka ngi sngewhun mo ka mynsiem da phi ai jingkyrshan kumne ïa ngi ki YouTubers kiba dang sdang eh. Te nga kyrmen skhem ba nangne shakhmat phin dang wanrah shuh ki families members jong kane ka YouTube channel khnang ba ngin dang sngewshngaiñ, ngin dang sngew, kat dang bun briew te dang sngewshngaiñ em. Te bye bye, ngin sa ïakynduh ha ka next video mo paralok. Te phi don ei ban kren? La sngewthiah. La sngewthiah. Te phim ong ei ki paidbah. Good night, my friends and my family.